Bad hangne hapoh shnong jong ngi long bun sien ngi la ju ïa leh mo ïa kane ka election. Te kumba ka long mynta hangne hi hapoh shnong jong ngi kam da sit lane kam da ayu namar ba ki briew hangne ki la long kiba la bun hi long kiba la don lypa ïa la itai nongmihkhmat kiba ki la dep jied naduh kito ki snem kiba mynshuwa bad haduh mynta hapoh mynsiem jong ki ki la don lypa hi. Te na kata daw kam da long sit than ïa no ruh. Ka khun i wan wan nyngkong te dei kong i MDC, i MDC ba mynta i kong Christmary Kharpuri. Te i wan ba ar ngam tip. Namar balei baroh lai tylli kine ki party. Saw tylli kine ki party long hangne hapoh shnong jong ngi mynta. Long khamtam une u BJP ruh um da don briew than u prah lei lei ban ïathuh khana ban haduh mynta kane ka khyllipmat kaba mynta long ym don briew tang u president u secretary ban mih kein long ha, long kata ka dei kaba bar tharai kine ki nongshong shnong ki tip hi. Long haba ïadei bad u prah long ym don briew. Te kaba kham ma mynta ïa ka Congress bad ka UDP ba kine ki la don briew lypa phi. UDP ruh MLA u sitting dei u Banasila. Te mynta kane ruh long kumba ong noh ka jingïaleh hangne ka dei tang UDP bad ka NPP. Te long ban ong pat ba mynta ka don kata ka jingïaleh bad ka UDP bad ka NPP ruh ngam tip namar ba ka pher. Tang la poi kane ka MDC pat ngi la hap noh shapoh Nongshken. Te hap sa kaba dei pat shapoh Nongshken te long man ka por i kong Christmary Kharpuri te dei hi nongjop te. Man ka por. Kine kiba ju thep ïa i kong Christmary, oh ïa ki ha ka MLA ki ju kyrshan ïa uwei pat u candidate kum u MLA shatei. Hapoh shnong jong ngi pat mynta da la dei kane ka por MDC pat kito kiba ju kyrshan ïa u UDP shatei sha Shella ruh ni mynta ki bun hi kiban kyrshan ïa i kong Chris pat da la dei ka MDC. Ki sngewthuh hi la ka kamram. Hooid, hooid. Sngewthuh hi la ka kamram. In wanrah ïa ki jingkylla. Te ka long shisha kumta hi. Namar ba naduh mynshuwa eh ngan ïathuh ïa phi. Naduh ba wan mih i kong Christmary hangne ha Hynñiewtrep ka jingkylla ka la don haduh katta. Kaba nyngkong eh ngim ïathuh ïa ka development mo. Ïa kata na ïa ka ryngshuk. Ngan ïathuh ïa phi ka surok kaba nyngkong duh hangne ruh kaba pynai kane hadien kane ka surok kaba ngi don mynta ka dei kaba na ka skim 100 sngi. Hei kaba nyngkong eh hapoh kane ka dong jong ngi. Ka dei kaba ai nyngkong i kong Christmary Kharpuri. To ïa ka development ngim ïathuh khana. Hei kaba nyngkong eh kata ka jingkylla ka long ba naduh i khynnah i ba nang katne. Haduh kiba la rangbah. Long ïa i kong haba i ïaid kong Chris lane i don masar haba ki ïaid ki ïa ithuh lut baroh baroh. Kata ka dei ka jingkylla. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa uta u nongmihkhmat u shu ïaid um da dei hi ba u shu shong slem ruh u shu ïaid malu mala malu mala kumto. Um don tang ki riew rangbah ruh ki riew kiba heh ruh kim ithuh ïa uta u nongmihkhmat. Hynrei mynta pat naduh i khynnah iba dang rit haduh kiba la rangbah ïa i kong Christmary baroh ki ïa ithuh lut. Te kata dei ka jingkylla haba ki khynnah ki mynta ki ïa ithuh lane ki nongshong shnong ki ïa ithuh marwei marwei ki ïa ithuh marwei marwei ïa i kong Chris. Ha nga hi nga shim ba dei ka jingkylla namar ngim sngew shuh ban ong ba kat ita i MDC lane kat kita ki nongmihkhmat i la dei kiba kyrpang. Hynrei ha ngi hi ngi la sngew ngi la long ïa ryngkat namar balei ka long ïa jan haduh katta katta. Ym tang ïa ngi ki rangbah, ym tang ïa ngi kiba la heh la san hynrei ïa ki khyllung ruh ki la lah ban ïa ithuh ïa itai ba dei MDC. Te nga te nga sngew ba ka jingkylla ka dei hangta. Ngi sngew ïeit ngi sngew jan dei ta kata hi ka daw. Te sa kawei ym tang kata. Te haba i leit donkam shing jong i ruh ym donkam president ym donkam secretary ym don ban ïaid na kata ka lynti kaba hap ïakynduh shuwa ïa u heh ïa uta u president ïa uta u secretary ïa uno uno u nongïalam na shnong ym donkam. Phi lah ban ïakynduh direct kat kaba phi donkam. Marwei marwei hi. Te ïa ki long kumba long pat mynshuwa te kiwei kiwei party te hap ïakynduh ïa uta u president hap ïakynduh ïa uta u secretary. Te kata nga sngew ba dei ka jingkylla namar ki briew hi ki dei ban ïakynduh hi mar uno uno hi ba dei u nongshong shnong. U la don hi ka hok ban ïakynduh hi. Namar ka vote ngi don tang marwei marwei. Ym dei nga ruh nga don tang shi vote. Phi ruh phi don shi vote, ito ruh don shi vote. Te ka hok hi jong ki ban leit ban ïakynduh hi marwei marwei. Kata dei ka jingkylla. Phi kynmaw haba la, ka jingkylla kan don shuwa kumta. Lada ngi ngim ïajan bad ki nongmihkhmat, ngim ïaithuh, ngim ïajan. Te ka jingkylla lano lano ruh kam poi shuh. Te hynrei haba ngi pat ngi la ïaithuh bad ki nongmihkhmat, ngi sngew ïajan haduh katta bad ki nongshong shnong. Te kata ka dei ka jingkylla. Ngi jynjar, ngi shitom, ngi pang, ngi shitom. Haba la ïaithuh, haba la ïakynduh long ngi la sngew jan em. Tang shu phone, ko kong shano phi don, lane ngi don hospital, lane ngi don hangne hangtai, ngi don ha ka khim ka khait kaba ngi shitom ngi jynjar. Haba la ïoh ban ïakren bad i. Shu katba i lah ban ai jingïarap lane i lah, wat lah ban wan khmih ha kano kano jaka ba phi don ha jingpang jingshitom. Kata ka dei ka jingkylla. Ym tang ka shyntur, ym tang ka teng am ban shu ong, oh, ngi ïeit ïa kata ka jaitbynriew, ngi ïeit ïa kane katai. Long la, long ngi hap kan ban ong kam phaida, tang kam phaida ei ïa kata namar balei. Mynshu ong noh, tang ka teng am khlem ka kam te ym phaida. Te hynrei kumba long hi mynta te long ka la long kata ka dei ka jingkylla ha ka jingsngewthuh jong nga. Tang ba lada phin kylli hangne shnong ruh ka la long hi kumta. Phim ju ïakynduh nongmihkhmat ha ki por kiba mynshuwa. Naduh ba wan pat kine 18 snem mynta, 17, 18 snem mynta. Baroh kane ka shnong long ha ka kyrteng jong i Kong Christmas Kharpuri. Ïa long ha kata ka por kein. Te hynrei kumba long mynta ha kaba ïadei bad une u prah ban tang ka teng am kumne khlem ka kam ban shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew, ngi rieh pat hapoh ïing. Te ngi long ngim tip te. Tang shu mynta lada don ki khynnah hangne kiba ïalehkai football. Mo. Te tang kawei ka bol phim ïoh ban ai. Te kumno kito khynnah un nang ban ïalehkai. Te ha lada dei ha kata ka rukom lada shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew khlem ai kano kano ka jingïarap lane kano kano ka bynta kaba pynkiew ïa ki khynnah ka lung. Tang kane ka ktien, hei, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha. Wat ki khun, wat ki khun ruh kim treh te ban kohnguh kein ïa ki jingsneng jong i mei i pa jong ki. Te hynrei kumba long mynta ha kaba ïadei bad une u prah na ka liang hi jong nga lei lei ngam kwah ban kynthoh than. Tang ba hynrei nga shu ong tang kumne, uno uno u briew uba la thiang palat ka thylliej bad uba la shu beiñ lut ïa baroh ki nongkitkam ha baroh kawei ka state kumba phi la ïohi hi u heh jong kato ka VPP kumno u kren. Ki nongïalam ha la ki jong ki kam ki bym ler suda, ki la fail suda. Ha ki news ruh ki beiñ. Bad tang kita ki YouTuber kiba u leit ïalam ma u kylleng kylleng imat dei tang kito kiba bha. Te hynrei imat baroh la dei u briew ba sniew. Kawei ruh ngan ïathuh ïa phi, nga i sa kawei ka news balei u ong hapoh Nongstoiñ. Ba uto u candidate ba ki la pynduh tiket hana ba u phone ïa u Conrad na bynta kato ka dewïong. Phi ruh phi la i tharai. Te hynrei mynta lada uto u prah, lada shu buh mynta nga dei u nongïalam, nga kum phone ïa phi u NPP. Te ngan sah beh seng noh. Kata ka dei se ka rukom ka jingïatreikam hapoh Ri Khasi jong ngi. Ka long kaba phylla haduh katta. La mynta lada ngin ïakren bad ki heh UDP, ki heh NPP, balei ngi hap ïakren em. U briew ba trei ïa ka jingshisha ngin hap hin ïaroh. Tang ba ka nongrim ngi don la la ka jong. Hynrei ban shu ong pat ba phi la ïakren bad uta, phi la ïakren bad uta, un shu beh noh. Te sa kawei nga kwah ban ong, nga hap hi ban ban ha kaba ïadei bad kato ka jingai jait jong u sha lade. Te hangne hi ha Hynñiewtrep, ban da dei hangne ha Hynñiewtrep long lada long kumto. Te tharai kine ki shynrang kiba don hangne ha Umñiuh. Te ki la ïoh, ki la lut kin ban ai jait ïa la ki jong ki khun ki te. Lada don kin phi ai kiba mon, phi ai kiba mon. Hynrei nga pat nga sngewthuh ba naduh hyndai hynthai ka riti dustur ïa kato ka bynta kim shah. Ka la wan naduh nangta namar ba kim shah. Te hynrei ban shu ong pat phi ai jait na lade kum nga u kpa nga ai jait ïa ki khun ruh ka bha ba phi dei ki Khasi. La ai na ka kmie ruh biang beit ba phi dei ki Khasi. Te kita ki briew kiba un phah, u dei kata ka jait party kaban leit shapoh District Council, kaban leit bat ïa kata ka riti dustur, phi sngew ïahap hi ïa kata. Lada kata ka kyntien kaba u leit ïalap kylleng ki rynsan ong hana, phi lah ban ai jait ïa la ki khun da ka jait kpa ruh long, da ka jait kmie ruh long. Te hato se kata ka District Council kumba long mynta, kaba dei ban bat ïa ka riti ka dustur, hato kum kata ka jait kyntien ba kin leit ïasaid hangtei hapoh District Council. Balei mo kum shu ong noh hi ban shu pynduh pyndam noh kine ki riti dustur, to ngin ïa sna thymmai noh, ong da kaba shai kumta. Te na kata ka daw nga sngewtieng, nga sngewma ïa une u prah namar balei. Kum kito ki ktien ruh u pynmih ha kine ki social media, u pynmih ha kine ki jaka rynsan paidbah. Kam ïahap hi. Namar lada ngi hapoh Ri Khasi ngi hap burom em ïa kaei kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh ryntih. To ïa kata ngim nym ïa ong ei ki don kiba ai jait kmie, ki don kiba ai jait kpa ruh. Tang ba hynrei ki bapli kim nym canvass, kim nym ong ba biang beit lada phi ai kaei kaei ruh. Hynrei kat u heh nongïalam uba la dei u briew uba la sngew kumba la biang lut, uba la stad lut, un dang leit pyni ïa kum kito kine nia ha ki rynsan te ka long kaba bym sngew ïahap hi na ka liang jong nga. Te hynrei na ka liang jong nga da lei lei hi ruh ha kaba ïadei bad une u prah, shisien ba phi la beiñ palat ïa ki briew. Shisien ba phi la shu beiñ lut palat ïa ki briew kiba bieit suda. Kiba kumba shu ong dei tang ma nga uba stad. Te kata ka kyntien ka long kabym ju poi shai shai ruh. Baroh ki briew ki seng la la ka jong ka party. Hynrei ban shu kynthoh than ïa kiwei, ban shu kynnoh ba ki dei kiba bieit suda, ki bym ler suda. Lada kim ler kita kiba mynshuwa, lehse mynta lei ngi la shah, kane ka Ri Khasi jong ngi ka la duh lut. Lada ym don, lada ym dei na kita kiba mynshuwa. Haduh ban da mih une u Prah tharai ngi dang sah shi mynta kum ki jaitbynriew Khasi. Ba u ong ba kita ki nongïalam ki bym ler suda mynshuwa. Kiba la shu phellut. Te lada ym dei ba don kita ki longshuwa mynshuwa jong ngi hato ngi dang long shi mynta ki Khasi. Ngi lei ba jan bad u Khar Bangla nangta te tharai hangne la don lut tang Khar Bangla. Te tang tin.